elect yang nagani constituency Nongkrem. Atrai fladi men clean out doi kesili. Ngiwan man ta kesini ban tap kerteng. Te batum ki nongpen kre. Ni hapan pun kre hi kamput tang man ta kesini ba tap kerteng pemila apan ya keren ni kebekut juga jingele. Kani gadai tang kesini tap kerteng. Ila tap kerteng lech pai ba panang pen sotu susu ya katong ka nongrim gojingi ka bangilami kamtam ring bagan ke parti ke teman. Badan hadu kanu so skema. Bakinya kun persa iki aru ki haspa. Ketam kadon du kata ka jing kena untuk boleh baka bor ko besar kata kamar Trikam. Hi ngarem tang hinyo pun ribu. Aka election tu beladap. Oke jingram ko jangan kadai nomor bang fan pala. Te baru banong ba haru kanu ngas scam. Jingple jimut ko jangan kamde kata ka bisa amda kuslai than ye ki opponent. Jingple jimut ko jangan nadu kasi bantong hi kalong ban pensutu du pai ba. Kumba kalong mentahi kamde tang hanong krem constituency. Kadon ka jing sutu ko ju pai ba hakeleng gari. Kabang ngai PE hi ling ba kilat hai kbor ling ba ki jingkan tho ki bobon ba ki pai ba kini kisni ki sedang ban smooth ho ya karukom benje ki kinong yalam ya kan nongrem bagin pensong nongrem te ngam i bagi pisa kan wan hakmat agan ni kinti ki pamat Bidan ni bana kurtong banyak kun persa pinta. ti ngai ngindudun kam syu ban batai namar ba moh kurtong ubaile na po mauti kumbala kren do kurtong ubanile na nong krem kidisi telada nagaju gayeng kami ar kasur do pai ba sotho gnu ban bisa amda kan kamban patai e kata Tipidan na yung pat ong ya ka performance jong uni sitting MLA jong man ska jong u emle jong nong krem ka artri kan rai lari ki pai ba ki priang gi hun ame ka performance ju ka artri kan rai ngam don e bana kumu presiden juga DPP kuba kan go me heavy expect bagi DPP kertong ke job in election baru khat rangon betul dika DPP buat semua mereka keluar bani Thailand election kadang keluar than ka por pengene keren kata kani gade ke sini keteng athai pla ban kli kata hak atrik Ke election manifesto jang ka BPP lan no ba masana kene Alak nyo ya ka election manifesto ka jong parti para syai kata ingin pelak syai ka vision document juga parti lagi ni kita lihat sini Kila batai WR ki kita kimat ba khmat ka BPP ka bu. hi ka kimat ki bah khmat ka jong ka parti ka jungi kadai ban kit ya ka jingkit ka bakya ka jungi pai ba ban wengi ka ni ka jingkit ka bakya ka jungi pai ba ka bapan khai ki pai ba ba kata kadai ha ka pang ka shitom bat ha ka puli ka dangi ka bomot ba ka priority ka jungi kandai ka education bat ka health care bat kumjuru ya ka yo ka kot ka jungi pai ba nalon ki wei pat ki mat ki babon ki bangan mla ban spell out ka ni ka po Ni bakal adun ka jimbawa ka bago ni nadu por ba ka ILP. atau ka election manifesto ka jungi candidate jong ma hoti ula depan partai ya kata akilat partai kubur menen ini